teman basan ki rang bak balang ki dikot kumti balang bat parok ki long kini long pa ki samla bat ki habadet hakani kapor kumpa inong penyat ilong bangin ya tuk kendiat syapang kakin hun kit starari ya ken hun jongi te ngane tuk kendiat ya kakin hun jongi la yok seng house nem arajar arpo hakapon lockdown te barok hakapon lockdown ki don behaye ringi la le tu bet ngi la penlong ka vocal class te lingba ka jing don iwe ikna kata iderin grace imshe madon kat bat ngi hakani kapor te lingba ka jing don iwe khna bat menta ter bat rengkat ka jing don rengkat ka jong blei menta ngila don khna lai spa ngut ka ken hun te nga kerpat ya bat ngai ko blei ro ikini kinong kit kam jong kit starari ki bladon kat hani kapor iwe jonga kinong kit kam kni jong khna ro te kinong ka bangile te ngi ngakerpat e pilang baro hani kapor namar ngi kum ka ken hun klem ka jing kersan ka jong pi ngim long bat ngim long kum ne ki bang long mentan re ka de ling ba ka jing kersan ba ka jing ai men sim ka jong pi kapor sha kapor bat ngakerpat ro ba pin ken mau ban bu eng ya preng ki jing duai khnang banginang la ban kiu sha prang ki liang baro namar ngi kum ka ken hun ngi don shibun ki jing bat ha nampak nang dia ken hun ka baret ka long ka ba ban yat shaprang dia kerpat pi iwe kum ka jing seng samla mau plang plasteri ban ken mau lam yangi ha ki jing duai bat kum ju ru ngin ken mau pi ha ki jing duai dia kan ka por ngin IP lai tili ki jing ruai kata ka beningkong ka di ka jing ruai atrai mi yanga ka di ka jing ruai ka bangila yo pan kompos hi bat ka baar ka de ulapin kadai ka cover song tibat kabalai kadai min sim badang lung ngin ruai kawai hadin kawai Jangan semulung marwe Asyak kentai hangi loka berte Ya jing im kodor ngasupin sep Haki kosi ukrup syamingan